jingpule na kashiti u Paulus bukhu sha ki Kristan harom kanong kamaningkong kadkhot iwe hadu henyo na u Paulus u shakri jong u Chris Jesu ya u balakhot banlong u apostol bat lajit kerpang ban yalab ya ka khubor babha ya ka ba u Blei ulakular menslem ba lingba kinong yathu lupa jong u ha ka jintho bukhu kani ka khubor babha ka dei shiphang ukhun ublei ubakat kum kado ula hiar pateng na udaben ka dei shiphang u Jesu Christ utrai jongi ya uba kat kum umensiam ka hog la thung pat pen pau shina ba ulong ukhun ublei pala pen kop da ka bor ka ikhtiar lengba ka jingmi pat jong u na ka jingyam da u ngila yo ka jing ia bad ka kam apostol khanang ban pen kindu minsim ya ki jat ben rio baro pangin ngen ya ka kerteng jong u habdeng kine ya ka jat ben rio jong phiru la khot ban long ka jong u Jesu Christ ha ki ba it baro jong u Blei ki ba harom ya ki ba la khot ban long ki riu khun to u Blei ukpa jongi but u try Jesu Christ kin pha ka jing ia but ka jing som ka ktien jong u try ka sam khandai phupra ka khot iwe hadu saw to rwai ka jing rwai bathmai ha u try na ba ula le ki kam phela ka sankti bu khu chung u kala pen job yu u try ula pen bana yala ka jin job ula pen pau yala ka jingle hong hakmat ki jait ben riu hala ka jing i biyai ne ula ban yala ka kular ya ka ying Israel na bakun sha bakun ka perthei ki la yu i ya ka bor papen im ublei jongi to yerisa jam ha utrai phi ka perthei baro to kin hoi da ka jinkmen bad durwai yero ka gospel kat kum Lucas bukhui glenong ka bakhatwei ka dakhot arpu khandai hadu lai puar kat ba ki pat ba kidang yelum saudong u Jesu ula kren sa kumne ani ka jinx new ki riu menta ki apan ka kam phla Henry un aa ha ki lai tang ka kam phla u Jona kumba u Jona unong yathu lupa ula long ka dak ka shin ya ki pai Nineve kumta ru ukhun ubriu un long ka dak ka shin ya ki pai menta ha ka akher ka sngi kas im na shathi kan sa yeng ban mudui ya ki riu menta ka kalawan na jngai ba ban snap ya ki jinghi kai basta jong u Solomon pat hang ne dan uwei nga ong happy ubakam kraw manya u Solomon hag akher kasni kinong Nineve kin sayeng pan penram yapi na ba kila kabamon tang shiyo snow ya ka jing yalap u Jona Henry hang ne don uwei nga ong happy ubakam kraw manya u Jona ka gospel jong u try